khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Umshngam Beats Aqua na Mawlai Mawroh ha ka jingdap 5 snem jong ka. Ryngkat ka Three Olives Restaurant, M Crown Hotel, Khyndai Lad, Shillong, bad ka Orange Nissan Lum Sohphoh, Shillong. Wan ban thied ïa ka kali Datsun Redi-GO ba thymmai, kaba skhem bad bit dor. Ngi dawa! Ngi dawa! Ngi dawa! Hari la jong! Hari la jong! Hari la jong! Ngi dawa! Ngi dawa! Ngi dawa! Ki seng bhalang bapher bapher kiba don hapoh ka shatri jong ka Confederation of Meghalaya Social Organization, ha ka 4 tarik u Nohprah 2020, ki la mih paidbah sha surok ban pynsngew sha ki tyndong shkor jong ka sorkar India ba kan ai jingmynjur noh na ka bynta ban pyntreikam ïa ka Inner Line Permit ha ka jylla Meghalaya. Ha Nongstoiñ, ki dkhot seng bhalang kiba kynthup ïa ka HYC, ka HANM, ka WKSU bad ka WYF, ki la pynlong ruh da ka jingïaid paidbah ïa kaba la sdang na State Bank of India jong ka Nongstoiñ Branch, ter ter ka Ïew Nongstoiñ, haduh ban da poi ha ka jaka shong kyllaiñ myngor ha madan New Nongstoiñ. Nalor ki nongïalam jong kine ki saw tylli ki seng bhalang, ha kane ka sngi la sakhi ruh ïa ka jingïadon lang jong ki dkhot ka HYC Women's Wing, kiba la wan ban ïashim bynta lang ha ka jingdawa ILP jong ka CoMSO. Snem ki la submit ïa ka resolution, haduh mynta snem ka dang long hi ha kajuh ka jaka. Kane ka paw ba ki nongmihkhmat jong ngi kim shym la peit kumba ki kular ha ka por election. Ha ka por election ki kular ïa ngi kumba sngew kumba ngin sa ïoh ban bam noh hi mynta mynta ïa uta u soh ba thiang. Hynrei pyrshah ha kum kane ka por, kita ki jingkular jong ki, ki rong noh ka lyer tang ynda ka ïoh ïa ka seat jong ki, ki ïoh ban shong ha ka jaka ba ki angnud. Ki briew ban ïakhih kumne ki ong ba ki seng bhalang ki bunsien ki pynleh ïa ka kam sniewlang. Hynrei ngin ym thew ïa kita ki jingkren jong ki briew. Ngin ïeng rasong ha ka jingangnud jong ngi. Ngin ïeng rasong ha ka jingangnud jong ngi ba ma ngi ngi donkam. Ynda ngi la ïoh ïa ka ILP, ym dei tang ma ngi ba donkam, kiba sngewhun, hynrei baroh ki nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya hi ki sngewhun. Ngi dawa dang ha kine ki khyndiat snem ba la dep. Hynrei shibun ki nongïalam jong ka jaitbynriew ki la dawa ïa ka ILP na ka sorkar jylla bad kumjuh ruh na ka sorkar India la bun bun snem mynshuwa. Katba ka CAA kam pat don, ym pat la pyntreikam ïa ka CAA, hynrei ka jingdawa ILP ha ka ri jong ngi ka la ïai don. Kum ki nongïalam kiba rim ki la pyndep da ka kamram, hynrei ka dei pat ka kamram ka jong ngi. Ki doh ki snam, ki khun jong ka ri bad ka jaitbynriew Hynñiewtrep kiba dang don ïa ki jingïeit ri ha ki thied snam ka jong ngi, ba ngi kwah hi ba ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi yn neh yn sah yn synshar, yn long trai na ma ngi hi. Hato phi kwah ba ïa u lakam synshar jong ka jaitbynriew jong ngi yn bat noh da ki nongwei nongar? Horkit hordang ngim kwah ba kata kan urlong bad kan wan jia ha ka jaitbynriew jong ngi. Na kata ka daw, kum ki khun samla, ngi ïeng hangne ha khmat jong phi lang baroh ha ka hima jong u Paiem Wycliffe Syiem, ha ka shnong ka thaw kaba don nam don burom, ïa kaba ka la pynmih shibun ki riewkhraw kum u Paiem Maieit Hopingstone Lyngdoh, uwei na ki nongïaleh Hill State ba paw jong ka jylla. Kaei kaba nga kwah ban ong ha khmat jong phi ka long, wat pynlehnohei, bad ngi ruh ngim kwah pynlehnohei ïa ka umsyep kaba ki la theh na bynta ka jaitbynriew jong ngi, na bynta ka jylla jong ngi. Ki la pynïoh na ka jylla jong ngi, bad ka dei ka kamram pat sa ka jong ngi ba ngin pynïoh ïa ka ILP, khnang ba ka pateng kaban wan kan mih ki phomat saw-saw-khie, ka kmen ka suk bad ka shongsuk shongshngaiñ ha ka pateng kaban sa wan. Next camp ba ka ILP kan ai ka jingïada kaba kyrpang ïa ngi ki jaitbynriew riewpaid. Lada ha Nagaland, ha Manipur, Arunachal bad ha Mizoram. Mizoram la ai ILP. Ha kine ki jylla rit paid kan eh aïu ban ai ILP ha ka jylla Meghalaya? Kaei ka jingïapher hapdeng jong ngi bad ki ruh? Ki ruh ki dei ki rit paid, ma ngi ruh ngi dei ki rit paid. Tang ha ka shi khriat mat ki la ai ILP ïa ka jylla Manipur. Katba ïa ngi pat, ïa kaba ka jingïakhih ILP ka la don ïa bun phew snem, hynrei la pynsahteng. Ha South West Khasi Hills District pat ki seng bhalang kiba kynthup ïa ka HANM, ka AKHAF, ka GSU, ka Synjuk ki Seng Samla Shnong bad ka HYC ki la pynlong da ka jingïaïaid paidbah da kaba sdang na IB Mawkyrwat, kaba don hajan jong ka DC Office, bad pynlong pat ïa ka jingïashong kyllaiñ Mangor kum shi bynta ban pyrshah ïa ka jingleh kumman jong ka sorkar India ha kaba ïadei bad ka jingai jingmynjur ban pyntreikam ïa ka Inner Line Permit ha ka jylla Meghalaya. Na ka liang jong ngi kum ka Council hi baroh kawei, ngi dap da ka jingsngewsih haduh katta katta. Namar ba naduh mynshuwa ïa kane ka ILP ngi la sdang ban dawa na ka sorkar jylla bad kumjuh ruh na ka sorkar India. Hynrei haduh mynta kam shym la lah ban pyntreikam ïa kane ka ILP. Hynrei mynta sa shisien pat ngi ïeng ha kajuh ka nongrim naduh ki por kiba mynshuwa haduh ki por kiba mynta bad haduh ba ngin da la ïoh ïa kane ka ILP ba kin da urlong haduh ba ngin da ïoh ïa kata ka stieh ba na ka bynta ka jaitbynriew ka jong ngi. Te kumta na ka liang ka jong ngi mynta ngi kyrsiew thiah biang ïa kane ka sorkar Meghalaya, hooid ngi la tip bad ngi ba phi la ai ïa ka resolution na ka bynta ka jong ngi ha u snem 2009. Hynrei mynta pat sa shisien pat ngi kyrsiew thiah biang ïa phi ki baroh ki 60 ngut ki MLA kiba ïeng ha ka nongrim jong u paidbah ba phin leit ban kyrsiew thiah hangtei ha nongbah Delhi ïa u Modi ji bad ïa u Amit Shah ji ba ki kloi ban ai noh ïa kane ka ILP na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, khnang ba ka kyrteng ka ban wan na ka bynta ka jingim ka jong ngi ki paid Khasi ba ïar ngin ïeng skhem ha kata ka nongrim ba ngin ym lah ban shah leh donbor ha u briew nongwei lane ha ki mynder shi sngi kiba wan leh ban leh donbor ha kine ki sngi kiba mynta. ILP! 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 No rest! No rest! No rest! ILP! No rest! ILP! No rest! No rest! No rest! No rest! ILP! ILP! Go back, go back. Go back, go back. ILP. We want ILP. We want ILP. No ILP. No ILP. Bangladeshi. Ngi dawa. Ngi dawa. Ngi pyrshah. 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 Ngi donkam. Ngi donkam. Ngi donkam. Ngi donkam. Ngi donkam. Ngi donkam. Ha madan student ki don ki nongïalam politician, naduh i Bah Paul, kiwei kiwei pat de, naduh i Bah Sanbor Shullai, iba dei u MLA jong ka BJP, ki ong ba ngin tied shaduh UNO ruh lada ka sorkar India kam ai ka ILP. Kata ka dei ka jingkren ka jong ki. Te balei mynta pat de ki ïaleh politik ïa kane kajuh shi kajuh? Haba ngi la ong ba ngin tied ïa ka jingkhang UNO, te balei kim tied tang ha Delhi ruh ka la suk ïa ki. Tang ha Delhi lada ki pynlong ka agitation ne ka jingïakhih hangto ban shong khlaiñ mangor ha khmat ka dorbar kaba heh duh jong ka ri India, ka Rajya Sabha lane ka Lok Sabha, nga tharai ka sorkar India kan sngap ïa ka jingdawa ILP jong ngi ki rit paid jong ka jylla Meghalaya. Ngi dei ki indigenous people, ngi dei ki jaitbynriew riewlum kiba ki don hok ban dawa ïa ka hok, ïa kata ka dei ka ILP. Kane ka ILP ka dei kaban ïada ïa ngi ki jaitbynriew riewlum. Ïa ka jylla Manipur, ïa ka jylla Arunachal Pradesh, ïa ka jylla Nagaland, ki don ki indigenous people hangto, ki don ki jaitbynriew riewlum hangto, la ai ïa ka ILP. Te balei pat de ïa ki jaitbynriew Khasi jong ngi bad ki para jylla jong ngi ki Garo, Ki don kajuh ka jinglong kum kita ki indigenous people, kita ki jait Mundari Ri-lum. Te balei ka sorkar jong Modi, balei u Amit Shah u khlem ai ïa ka ILP? Balei u pynphai biang ïa kane ka resolution sha ka sorkar jylla jong ngi? Ki 60 ngut ki MLA da kawei ka sur ki la sign lang, ki la mynjur lang ïa kane ka resolution. Bad phah shaduh sha sorkar Delhi ba kan mynjur ïa ka ILP. Tang ban ai ka sign, ban ai ka ILP hapoh ka jylla Meghalaya jong ngi. Hynrei pynphai noh. Ka mut kane ka jingpynphai noh ïa kane ka resolution ka dei ka jingïuhroit ïa ki paidbah jong ka jylla Meghalaya jong ngi. Ngim kwah ba ngi ki indigenous people ngin shah ñion ha kine ki jaitbynriew ri heh paid jong kiwei pat de ki jylla kiba don ha kane ka ri dkhar. Hynrei ngi kwah ïa ki ba kin da leit, kin da trei shisha, kin da dawa shisha, ban da leit ban phah ïa ki baroh 60 ngut, ym tang kiba dei na ka liang ka government, hynrei baroh 60 ngut bad ki opposition ruh ki dei ban leit lang kum shipara na bynta ka daw ba jong ka ri bad jaitbynriew jong ka jylla Meghalaya jong ngi kawei baroh kawei ba ngin ïoh ïa kane ka ILP. Kata ka dei ka ngi ka jingdawa ka jong ngi. Te ngi sngew ban ong ba kane ka jingleh jong ka sorkar India ka dei tang ban pynbieit. Ym dei ba kam pat lah ban bishar ne ban pule kita ki aiñ ILP hangne Meghalaya. Hynrei nga sngew ban ong ba ka dei tang ka jingpynbieit bad ka jingbymon jong ka sorkar India ban ai ïa kane ka aiñ ILP ha ka sorkar Meghalaya ka jong ngi. Bad shuh shuh kane ka jingleh jong ka sorkar India ka dei ka jingñiewbeiñ ïa ka rai jong ki 60 ngut ki MLA jong ka Meghalaya Assembly ryngkat bad kumjuh ruh ïa ka jingdawa jong ki paidbah jong ka Meghalaya. Lada ïa ki jylla kum ka Manipur, ka Mizoram, ka Nagaland bad kiwei kiwei ki jylla la ai ïa ki ïa ka aiñ kaba kyrpang ban ïada ïa ka hok longtrai jong ki rit paid, hato kaei aïu ban ai ïa ngi ka jylla Meghalaya ïa kajuh ka aiñ? Namar kata ngi dawa na ka sorkar India ba phi dei ban ai noh mardor ïa ka ILP ha ka jylla Meghalaya jong ngi. Lym kumta ngin ym shong kti, hynrei ngi hap ban mih sha madan ban pyni ba ngi ïai dawa bad ngi ïai pyrshah haduh ban ïoh ïa ka ILP. Ka Sir Pynrang da ban cheng ïa ILP ko demand kane ha jingim muksohan ïa ra. Ïa ILP nongjaw ngode mekang chian chini jatni traditional culture aran chini hadok chika gemana badunga. Dalam ai la kiong ngan chini India. Ngi baroh ngi tip hapoh Jammu Kashmir in jaiu. Naduh ba weng katu ka Article 370. Ngi don ka jingsheptieng ban sa ktah ïa ka jylla Meghalaya ka Article 371. Lada ngim ïoh mynta ka ILP, lada u sorkar India, lada u sorkar Modi um lah ban ai ïa ngi ïa ILP, ngi pyndonkam beit ïa ka ILP la jong. Ngim shah ïa haba na por na ka por sha ka por, kaei ba jia hapoh Langpih, kaei ba jia hapoh Charakata, ngi baroh ki jaitbynriew Hynñiewtrep ngi la tip. Ka khar Nepali, ki khar Hindu, shu wan kawang, shu wan attack ïa ki jaitbynriew jong ngi. Hynrei na ka liang u sorkar haduh mynta ruh pat lah ban buh kawei ka police outpost hapoh ka border bad ka Assam. Kata ka dei ka jingsngewsih kum u seng balang. Nga kyrpad ïa ka sorkar jylla, ym nai leh politics shuh. Ym nai shim issue ILP tang ka por election. Hynrei lada phi don ka jingïeit na ka bynta ka jaitbynriew, kane ka dei ka right time ïa ki nong politics, nong em baroh 60 ngut MLA. Ngi khlem phah hapoh Delhi ban leit lap khana, ban leit bam picnic. Hynrei mynta la jan dap ka shisnem. Haduh mynta ruh katu ka jingphah jong Amit Shah ka leit bam sha ka Christmas. Mynta la jan wan sa kawei ka Christmas. Kato ka dei ka jingpynbeit u sorkar India. Tangba nangne shakhmat ngim dei shuh, ngim dei ban long shuh kynmraw hapoh ka ri jaka, jaka la jong, ha khyndew shyiap la jong. Kaba kongsan ka nongrim ka long, ngi dawa ïa ki 60 ngut ki nongmihkhmat kiba don burom ki jong ngi, kiba u paidbah u la pynkhamti khlem da kheiñ party ïano ïano, bad kumjuh ngi dawa ïa ki seng bhalang bad ïa ki kynhun baroh hapoh ka jaitbynriew Hynñiewtrep ba kin lyngba ki nongmihkhmat ki 60 ngut, ngi dawa ïa ki ba kim dei ban shim sting, ki dei ban leit ban pyni, ban long serious, ban pynsngew sha Delhi bym dei ban ïa pynslem noh, ban pynslem ïa kaei kaba ka dorbar, ïing dorbar jong ngi hangne ka la dep mynjur. Ki samla kiba ïeit, ki para ki jong nga baroh ba don hangne, to ngin ym klet ïa ka nongrim. Haba ngi peit, ngim dei ban shim ban ong ba ka COVID-19, ka khlam COVID-19, da ngi peit bha, ngi bishar bha, ngi i kumba ka dei tang ka bynta ban thep hapoh fridge ïa ki issue jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad ha kawei ka phang ngi da peit ba ka issue COVID-19 ka dei tang kawei ka bynta ban pynsangeh ïa ki briew ban leit sha jingïaseng. Bad ha kaba ar ruh ka dei ngi kyntu ïa ki 60 ngut ki MLA ki jong ngi ba kim dei ban shim ba ka COVID-19 kan long ka daw ba ïa ka issue ILP yn thep noh hapoh ka cold storage, hapoh ka fridge. Namar kata nga sngewbha ong ngim lah ban ïa ai ap tang ban ngin ïa ai daw kumba ngi la ju ïa ai daw ha man ki jaka ïa ka COVID-19. Hynrei ngi kyrpad rit da kaba burom, ngi burom ïa phi ki nongmihkhmat. Ngim dei ba ong ba ngim burom. Lada ma phi phi pyndep ïa la ka bynta, ngi ngin ïai burom, ba ngin ïai burom kumba la kren ki samla khmat. Kam dei ka bynta jong ngi, kam dei ka bynta jong ki seng ban mih sha surok, ban mih biang sha surok. Ka la dei ka bynta ka jong ki. Namar ki samla jong ka jaitbynriew ki la mih ha surok la lap palat 30 snem. Ban ïakren ïa kane kajuh ka issue, bad ïa kane la pynkhamti ha ki 60 ngut ki nongmihkhmat kiba don burom kiba ngi la jied bad ngi la burom. Lada ma phi phi shim la ka jong ka bynta, ngin ym donkam shuh ban nang ïa mih, ba ngin ïa pynta ha surok na ka por sha ka por, ka la dei ka kamram ka jong phi. Namar kata ngi burom ïa phi ki nongmihkhmat baroh khoit 60 ngut, bad ngin ïai burom ruh ïa phi shilynter. Lada phi shim serious ïa kane ka issue. Ki wan ban kyrshan ïa ka jinglong trai, ban pyneh rngiew ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Hato kam dei mo kaba u Amit Shah, u Modi un ai ïa ka ILP ban pyneh da sa shisien ïa ka jaitbynriew ka jong ngi? Bad lada kim ong kim ai ïa ka ILP, ka paw ba ïa ka jaitbynriew Khasi ki kham ïeit kiba na phareng ban ïa ki bar jylla lane ban ïa ki dkhar kiba don hangne ha India. Ka jaitbynriew ka jong ngi ngi la ïaid lynti. Kumba nga ong, lada ym dei na ki missionary na Ri Wales, ngi la long mraw naduh ka spah snem kaba 19. Hadien kaba ka sorkar ka la pass ïa ka CAA, ka aiñ kaban pynduh bor noh ïa ki rit paid. Hooid, ngi sngewthuh ha ka jylla ka jong ngi ka don ka Sixth Schedule. Hynrei ngi sngewthuh shai ba ka Sixth Schedule hapoh jong ka jylla Meghalaya ha ki 3% kam lah ban treikam. Kane ka pynsheptieng ïa ka jingim ka jong ngi kum ka jaitbynriew Khasi, kaba lehse ngin sa kylla long ki rit paid ha la ka ri. Kum ha Tripura. Ha Tripura ha ka snem 1881, ki Bengali ki don tang 12.94. Ki Tripura lane ki indigenous people ki don 87.7%. Hynrei 2011 ngi ïohi ba ki Bengali ki la kiew 68.21%, katba ki trai jylla ki la long 31.78%. Kane ka dei ka jingsheptieng jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Lada ka CAA kan treikam, na u 3% ngin sa poi 4%, ha kaba khadduh ngi lah ban poi sha ka 100% da kiwei pat ki bar jylla, bad ngi ngin sa kylla rit paid ha la jong ka ri. U Soso Tham u la maham ïa ngi, ïa ki samla, ba ngi la long mraw ha la jong ka ri. Lada ngi pyrkhat mynta, o shisha ngi la long mraw ha la jong ka ri.